Siabangin nyo ben ya kiwe ya la dia tu berkat pa ngin pen be chwa ya la ki jing du na tu ngin pen phai da ka jing it ya nong shon jong pi jong nga kanang ba ya ki kan wan ra jing kala kan ngân tôi ayu bangin long kristan la dang im don ka jing i tertei long sipor yaki wingin nhau kor kalong nuk sa ba korda kapor kadang don ya pi bat yang nga bangin let ban sang ya ka ku bor ka ba ba